Unong yalam ubas kem ka nong rem. Uba ki pajpa ki pai khamat bahasa u. Hatu ki don kam ne em. Yau ni unong yalam. Hau ni arjar arpulai. Tungin ya pai ken yet. Sepang ka jingyai linti jong ni urang ba. Uba arden milar basaya moj. Haswa bu unrung cakaseng sany partai. Udai unong yalam jong ka imlang salang. Uba ya kun shibon kimat ki bakta ya ka jaj benriu. Ula yalam ya ki jingya ki baper hagis nam ki baladep. Pad ahden ka jing shong thait no nakakam imlang salang. Namar udai ubri ubatray bom shong thait. Ula rung no cakaseng sany partai. Ban penurlong ya kimat ki pasateng. Bad ularung nengkong cakaseng UDP. Bad ulai kun ya ki election house lem harjar pra. Bad ulai job anong krem konsuensi. Namar ba udai ubriu ba scam ka nong rem uba iya je ka jaj benriu singaw tenat ya ka kompliniat kam jong ka UDP. Bad uni orang ba ularung no cakaseng sany partai HSPDP. Bad ulai kun ya ki election house lem arca khat lai nakaseng HSPDP. Bad ulai job yang kum MLA jong ka nong krem konsuensi. Unai orang ba ulai kun biang ya ki election house lem arca khat pra naka parti HSPDP. Bad ularem hau ba lambor malngeng da new pun reward. Wat haga jinglong nong mi khmat jong ba arden salia banyalam ya ki pajpa pan penlong ya ki jing ki paper ke bakta ya ka jaj benriu. Pad hakane ka video ngi yo iba uba arden ya tenjo bad ki pulit kat barang tur sekretariat. Uba arden milar basaya moj ulong ro UMDC ya kisnem ki baladeb bar ulong ro UCM jong ka ki HADC. Hakapor batau ya ka arpa kabaya lam u kum UCM tang hapo Andrew Banai ka jing thau ya ka arpa kalong man khanglat ya ka seng kongres badi ki wei ki national party banyo banyalam ya ka jing sengchar hapo ki HADC bat banyalam tang da ki seng riulum hanrei hadin katto ka ni Banai ka UDP kam singaw tenat ya ka jinglong CM jong uba arden bad kaladawa ban penihir syuki no yau hanrei tang hadin Andrew Banai kat prasmi uba arden ulahir no nakasyuki kum UCM kadaw kolong ba ukwa ban penne ya ka arpa kabalong ka seng san partai riulum kabaya senrob ban shna ya ka executive committee hapo ki HADC. Haka jinglong CM jong uba arden bat ki weipat ki executive member hapo ka arpa kila tray shitom ban yada ya ka ri bat ka judgment riu bat ka bala pelong ru ya ki nong shong yeu ban tor sa district council bekitemu ban penhir syuki yeu ba arden ka jingge ka ba uni urang ba uyo kala penlong ya ki nong shong yeu ban tor sa district council ban penne biang yau ba arden kum UCM hanrei ka klem urlong setia namar ke UDP kala dawa ban penhir no yu chisanon hadin ka jingrem no jong uni orang ba kari berkejat benriu kalamat shibon ki jinga ki paper bar ki pajpa kilakan mau kendiang yau ba arden hakitu ki por ka jinglong nong mik ma jongu namar pa ulong ubri ubashlur kila itu khana shanu ba arden uja shanu uja hanrei uni orang ba uklem long su unong mikmat hanrei wala kata umi syakmat banyak tenrong lem ya kejingnya kat kaba ukot la kabor uni orang ba hadin kejing doi ya kejing senchar kabom hok kabom khoj ulami syakmat ban seng ya ka seng san partai Voice of the People Party kaba uhai kerteng ka VPP keseng jong kesor upai pa katong jong keseng VPP kalong
ban pen impat bat pen bha bat pen kelador bat kawi pipi kalap penyekun hado kanyungut ki kandidat bat uba arden milar basai moj unsi kun biang dan nong krem konsumsi hato kum kajaj benriu kadon kam ne em yo ni orang ba ban mi kmat biang saying dorbar thau ain trong kajala